Lada phi phla ba U Jisu u long U Trai bad ngeit ba U Blei u la pynmihpat ïa u na ka jingïap, phin lait im. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, kat haduh ba u la aiti noh ïa u Khun ba tang marwei jong u, ba uno uno uba ngeit ha u un ym ïap noh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Naba U Blei um shym la phah ïa u Khun sha ka pyrthei ba un long u nongbishar jong ka, hynrei ba un long u nongpynim jong ka. Namar dei da ka jingaiei U Blei ba ïa phi la pynim da ka jingngeit. Kam dei da ka jingmih na ki kam jong phi hi, hynrei ka long ka jingai U Blei, khnang ba uno uno un ym lah ban kren sarong shaphang kata. U Blei u la pynlong ïa ngi kumba ngi long, bad ha U Khrist Jisu u la pynlong ïa ngi ban im na ka bynta ki kam babha, ïa kiba u la pynkhreh lypa ba ngin leh ïa ki. Kumta te, ka jingngeit ka wan lyngba kaba ïohsngew ïa ka khubor, bad ka khubor ka wan lyngba kaba ïalap ïa U Khrist. Nga kyrpad ïa U Blei na ka jingkynrei spah ka burom jong u, ban ai ha phi ïa ka bor da U Mynsiem jong u, ba phin long kiba khlaiñ ha ki jinglong ba shapoh jong phi. Bad nga duwai ha U Khrist un pynlong ïa ka ïingshong jong u ha ki dohnud jong phi da ka jingngeit. Nga duwai ban pynsngewthied ïa phi bad pynshong nongrim ha ka jingïeit. Ym don uno uno uba lah ban pynsngewbha ïa U Blei khlem ka jingngeit. Naba uta uba wan sha U Blei u dei ban don ka jingngeit ba U Blei u don, bad ba u ai nong ïa kita kiba wad ïa u. Shaniah ha U Trai da ka dohnud jong phi baroh. Wat shaniah ha kaei ba phi pyrkhat ba phi tip. Kynmaw ïa U Trai ha kaei kaei kaba phi leh, bad un pyni ha phi ïa ka lynti kaba dei. Ban ngeit ka long ban sngewskhem ïa kiei kiei kiba ngi kyrmen, ban sngewthikna ïa kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi. Ka dei ka jingngeit jong ki ba ki briew ha ki por mynbarim ki ïoh pdiang ïa ka jingsngewbha jong U Blei. Ka long da ka jingngeit ba ngi sngewthuh ba la pynlong ïa ka pyrthei da ka ktien U Blei, khnang ba ïa kaei kaba lah ban ïohi la pynlong na kaei kaba ym lah ban ïohi. U Jisu u la jubab ïa ki, to don ka jingngeit ha U Blei. Nga ong skhem ha phi ba uno uno uba ong ha une u lum ban ïeng bad pynnoh ïalade sha ka duriaw, bad u bym don jingartatien ha ka dohnud jong u, hynrei ba u da ngeit ïa kaei kaba u ong kan long, un leh na bynta jong u. Namar kane ka daw nga ong ïa phi, haba phi duwai bad pan ïa kaei kaei, ngeit ba phi la ïoh pdiang ïa ka, ba yn ai ïa phi ïa kaei kaei kaba phi la pan. Ko para bangeit jong nga, to ñiew ïalade ba phi long kiba don bok eh haba phi ïakynduh ïa ki jingtynjuh kiba bun ha ka lynti ka jingim jong phi. Naba phi tip ba haba ka jingngeit jong phi ka jop haba ïashem kum kita ki jingtynjuh, ka jingmih ka long ka jinglah ban ïaishah. Pynthikna ba ka jingïaishah jong phi ka rah ïa phi artet ka lynti khlem da hap noh, khnang ba phin long kiba janai bad kiba dap pura khlem jingduna ei ei. Hynrei lada uno uno na phi u duna ïa ka jingstad, u dei ban duwai ha U Blei, u ban ai ïa ka ha u. Namar U Blei u ai kylluid bad ai ei ïa baroh. Hynrei haba phi duwai, phi dei ban ngeit bad ban ym artatien da lei lei. Uno uno uba artatien u long kum u jingat pyllun ha ka duriaw, ïa kaba la beh bad la pynshad kynting da ka lyer. U briew uba kum uta um lah ban kut jingmut bad ban rai ha kiei kiei baroh ba u leh. Um dei ban pyrkhat ba un sa ïoh pdiang ei ei na U Trai. Man la ka jingtynjuh kaba phi la mad ka long kata kaba ju wan ha ki briew, hynrei U Blei u long uba bat ïa la ka kular. Bad un ym shah ban tynjuh ïa phi sha palat ka bor jong phi ba phin ïoh ïaineh skhem. Ha ka por ba phi shah tynjuh, un ai ha phi ïa ka bor ba phin lah ban shah ïa ka, bad kumta un thaw ïa ka lad ba phin lah ban lait na ka. Naba ka jingim jong ngi ka long da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. La pynïap ïa nga lem bad U Khrist ha ka diengphna jong u, khnang ba ym dei shuh ma nga uba im, hynrei dei U Khrist uba im ha nga. Kane ka jingim kaba nga im mynta, nga im da ka jingngeit ha U Khun U Blei, uba la ïeit ïa nga bad uba la aiti ïa la ka jingim na bynta jong nga. Ko para bangeit jong nga, kan myntoi aïu ïa uba ong ba u don ka jingngeit lada da ki kam jong u um pynshisha ïa kata? Hato kata ka jingngeit kan pynim ïa u? Tharai don ki para bangeit shynrang bad kynthei kiba donkam jaiñ bad kim don ka bam kaba biang ban bam. Kan myntoi aïu da kaba ong ha ki, U Blei un kyrkhu ïa phi, to phong syaid bad to bam bha, lada phim ai ha ki ïa ki jingdonkam jong ka jingim? Bad kumta ka long bad ka jingngeit. Lada ka long tang ma ka hi bad kam kynthup ïa ki kam, te ka long kaba ïap. Te kumta kumba ka met khlem ka mynsiem ka long kaba ïap, kumta ruh ka jingngeit khlem ki kam ka long kaba ïap. Kumta u briew u long u nongshun jong U Blei haba u shah pynïaid ha ka jinglong ba kynja doh. Namar um kohnguh ïa ka hukum U Blei, bad ha ka jingshisha um lah ban kohnguh ïa ka. Kito kiba kohnguh ïa ka jinglong ba kynja doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei phim im kumba ka jinglong ba kynja doh jong phi ka ong ïa phi ban leh, pynban phi im kumba U Mynsiem u ong ïa phi ban leh. Lada shisha U Mynsiem U Blei u don hapoh jong phi, uno uno u bym don ïa U Mynsiem jong U Khrist um long jong u. Hynrei lada U Khrist u im hapoh jong phi, U Mynsiem u long ka jingim na ka bynta jong phi, namar ka pynlong ka hok hapdeng jong phi bad U Blei. Lada U Mynsiem jong U Blei uba la pynmihpat ïa U Jisu na ka jingïap u im hapoh jong phi, te uta uba la pynmihpat ïa U Khrist na ka jingïap un ai ka jingim ruh ïa ki met ka kynja doh jong phi da ka jingdon U Mynsiem jong u hapoh jong phi. Phim shym la jied ïa nga, nga la jied ïa phi, bad nga la thung ïa phi ban leit bad ban sei soh shibun. U jait soh uba ïaineh, bad kumta U Kpa un ai ha phi ïa kaei kaei kaba phi pan na u ha ka kyrteng jong nga. Ka burom U Kpa jong nga ka paw da ka jingsei soh ba bun jong phi, bad ha kane ka rukom phi long ki synran jong nga. Phi long ki briew jong U Blei. U la ïeit bad jied ïa phi na ka bynta jong u hi. Kumta te, phi dei ban kup ïalade da ka jingsngewsynei, ka jingbha sbun, ka jingsngewrit, ka jingjemnud bad ka jingïaishah. To ïaishah ïa iwei ïa iwei pat, bad ïa map ïa iwei ïa iwei pat, ha man ba uno uno na phi u don ka jingmudui pyrshah ïa uno uno uwei pat. Phi dei ban ïa map iwei ïa iwei pat, kumba U Trai u la map ïa phi. Bad nalor kine ki jinglong baroh, to bynrap ïa ka jingïeit kaba teh song lang ïa kiei kiei baroh lang ha ka jingïatylli kaba janai. Ka jingsuk kaba U Khrist u ai ka long ban kdew lynti ïa phi ha ki rai kiba phi shim. Naba dei ïa kane ka jingsuk ba U Blei u la khot lang ïa phi ha kawei ka met, bad to long kiba sngewnguh. Nangta phin lah ban im kumba U Trai u kwah, bad ba phin ïai leh barabor ïa kaei kaba pynsngewbha ïa u. Ka jingim jong phi kan pynmih ïa baroh ki jingleh babha ba bun jait, bad phin san ha ka jingtip jong phi ïa U Blei. Nga don ka jingngeit ba skhem ha ka gospel. Ka long ka bor U Blei ban pynim ïa baroh kiba ngeit, nyngkong ïa ki Jiw bad ïa ki Jentail ruh. Naba ka gospel ka pynpaw kumno U Blei u pynlong ïa ki briew ban don ka jingïadei kaba beit bad u hi. Ka long lyngba ka jingngeit naduh kaba sdang haduh kaba kut. Kumba ka Jingthoh Bakhuid ka ong, u briew uba beit bad U Blei da ka jingngeit un im. Namar man u Khun U Blei u lah ban jop noh thiaw ïa ka pyrthei, bad ngi ïoh ïa ka jingjop halor ka pyrthei lyngba ka jingngeit jong ngi. To sharai, to ïeng skhem ha ka jingngeit, to to long shlur, to long kiba khlaiñ. Ha ki por baroh to bat ïa ka jingngeit kum ka stieh, naba da kaba phi lah ban pynlip ïa ki sum ba meh ding baroh jong u bymman. To men mareh ïa kata ka jingmareh thong jong ka jingngeit, bad ïoh ïa ka jingim bymjukut ïalade. Naba sha kane ka jingim U Blei u la khot ïa me mynba me la phla shai ïa ka jingngeit jong me ha khmat ki sakhi kiba bun. Na ka bynta jong ngi, ngi don katne u paid sakhi ba bun bylleng sawdong jong ngi. Kumta te, to ngin ïa bret noh na lade ïa kiei kiei baroh kiba wan pynwit ha lynti, bad ïa kata ka pop kaba shait snoh skhem ha ngi. Bad to ngin ïa phet da ka jingkut jingmut ïa ka jingïaphet thong kaba don ha khmat jong ngi. To ngin ïa khmih shaiñ sha U Jisu, ha uba ka jingngeit jong ngi ka don naduh kaba sdang haduh kaba kut. U bym shym la kynran dien namar ka diengphna, pynban namar ka jingkmen kaba la ap ïa u, um shym pyrkhat ei ei ïa ka jingjah burom ban shah ïap halor ka diengphna, bad mynta u la shong ha ka liang kamon jong ka khet U Blei. U Jisu u la jubab, kaei ka bym lah ha u briew ka long kaba lah ha U Blei. Naba ym don kano kano kaba U Blei um lah ban leh. Nga don ka bor ban mad ïa baroh ki jinglong da ka bor kaba U Khrist u ai ha nga. To U Blei uba long ka tyllong jong ka jingkyrmen un pyndap ïa phi da ka jingkmen baroh bad ka jingsuk kaba long da ka jingngeit jong phi ha u, khnang ba ka jingkyrmen jong phi kan ïaisan da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun ïaroh ïa U Trai.